Rainbow of Sound Music Academy kepadon Hakashnong Maubri Ribhoi District, a music school kebajupelong Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan adu shpobaje main step adu saubaje janmir. Kepada yang sumpai pi baro ki kena ki mandadu nyau senam sheneng ki samla ya piru baro kilong kemilong kepa ki bakwa banyo jingi kai jingnang shapang ke music. Hakane ke music school don shibut ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ke bom, ke sing, ke drum, Indian vocal, western vocal bat khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya ki street performance bagi konsert aman lau senam kum kedak ajing seluruh ki kena ki bawan pulih hakane ke music school ti parlok baro wan nomor selam wan ban syem ke admission hakane music school. Ka Riboy District kalayo laingut kinong pe state bat arngut kinong pulekot haden ka resort election syakaying darbar kasihil autonomous district council KHDC kabalapan bana hakar sautri rempang arja absan katkum ka resort naki kamran yaw vote layo jingkain ya jing kamai vote jonggi kertong watla ka jing ikon kalong hapteng KR party kata ka NPP bat VPP Henry ka NPP kala job na iwe jirang kata u baksa senar sotun bat na arnong po ka kongrona kamdej kilaingut ki VPP ki pelajap ki kentop yau kertong ka lai mau hati ketau ba kenjo rangtong na ka sau umsning uba bandrikus nong steng pa na kasan umroy uba isnei hing ki jingkain ki babanya na konstituensi ki longkumne iwe jirang konstituensi ka National People Party NPP kelayo kalai hajar praspa RPR vote ka Indian National Congress san hajar kendai spa kendai pau vote ka VPP kalayo san hajar arspa knai par vote BJP ar hajar khanyo vote ka UDP kalayo arspa nyu pulai vote nota laispa san pupura ar nongpo konstituensi ka NPP kalayo kharwe hajar laispa andrew vote ka UDP kalayo nyu hajar andrew spa par vote ka VPP kalayo andrew hajar laispa ar vote ka INC kalayo ar hajar knai punyo vote ka BJP kalayo praspa lai par vote nota sauspa andrew punyo lai mau hoti konstituensi ka VPP kalayo kharwe hajar sanspa knai par vote ka NPP kalayo 10 hajar sanspa lai knai vote ka UDP kalayo andrew hajar sispa knai par vote INC 6 hajar lai spa sab knai vote BJP lai spa lai po knam kalayo arspa lai po vote ban nota arspa kharwe vote sau umsning konstituensi ka VPP kalayo 10 hajar sanspa prapo vote NPP knai hajar knai spa prapo vote ka INC kalayo andrew hajar praspa arfai vote ka UDP kalayo arajar ndruspa safui vote ka BJP kalayo shispa sapunyo vote nota arspa lai puai san umroy konstituensi ka VPP kalayo khandai hajar khandai spa lai punyo vote san umroy konstituensi ka VPP kalayo khandai hajar khandai spa lai punyo vote NPP nyo hajar khandai spa arp khandai independent san hajar khatwei INC 100 hajar lai khandai vote ka UDP kalayo khandai spa lai sa vote nota arspa khatlai kublai shibun ya pi baro lengba jongpi ngasau ban penpau ya ka jing kublai ka bakar pang e ka jonga ya ki dong chong chnong jong ka nong po constituency ki balai ka jing shania ya ngasa sisen pan kitu ki ba don ya ka jing shania yang kum kanong yalam ka jongki bat kum juru na ka benta kitu baro ki ba yo i chngai ki bakwa ai ka jing roy ka jing pa bat ka jing kala jong ka nong po constituency ka baning kong hinga penpau ya ka isongo iublei bono thau wala ai kene kala keleti wala ta ngi pladon dekat bengi ha kene ka jinga ke jingi kelenti ka jungi ka bang la pois ka thong jo ka jing job bat na kaliang ka yeng ka sem ka jungi ngi penpau ka jing kublei ya ki paj ba jong ka constituency paro ki pala ai ka jing kersan ka pura lang ta ka jing kublei ka leju syaki sabaro ki nong yalam ki pala sim ya ka jingit kli ki pala ya tres tom ki pala ya du tia du dam ki pala lej saman lagi snong ban lej ban pensusu ban lej ban kepat ki paj ba ki kediang ya kene ka jingker pat ka baki nong yalam rekat batu Emily pada kortong penpawe ka jing kublai ka bakar pangeki bat ka buram ru ka peningkong he ka soban ai ka buram sikipaj ba jong ka jirang konsensi but kumjuru eki noi lamparo
ibalai tristom te kalenti hi kalong ba kabah khmat tam hi kumbu nomi khmat kum emele kathong hi kalong ba ngan haban tristom nak benta kumulo ban la ban warla iki jingmentoy nak benta ipai ba aga konsensi ke jungi kata gede kathong kabah khmat tam kabah nak leng jonga kumbu nomi khmat nama ipai ba ya ai ke jingsania ibu ya ka ai ke jingit bagi bu ya ke jingsania hanong mikmat tena kale juga ngani tristom kat pala naganta ban penwandot ban saindot ya ka konsensi bahkan la bangila ban kentio barok dimenta kamau hati konstituensi lai ke jingkershan ke pura paga bangila penyo ke jingjop ke badan buram pangasu banong gani ke jingjop kembali ke jingjop ke jonga ke jingjop jong paiba ke jingjop jong kinong kershan ke jongi pat kani ke jingjop jong ka sinsha ke khadar ko nilai kun ya kani election claim ke pisa de kun persya ya kita ki badon nak bor badon pisa mai lemba ke jilam nanti jong jeng ya la ban yo kan ke jingjop ke badon buram ni ai kamu kadem ke ben kong ay boleh try kan rat wala lam nanti yang ikum ya ke parti wala minti yang ngaru kum kandidat maka bangala pendem ya ke jing pensai paiba ya ki nongrim ke parti jing ke don ai ke jing kublai ke bashika dai ya ki paiba nong kershan mulai sya lang rekat ban ni hadu dengan yo ke jingjop Aingu yo play try kendat nombok no thau ko balai kene ka lat ke jingjop na benta ka jonga kum kandidat bat na benta ka parti ai khublai yo president ba ji ba aden mera ba semoj lem bat baro kino yalam jong ka parti ki ba khidu ki bala alat yang ban ya khon ni ke election baru kile tristom na benta banwan sha ki konsensi ba fair berkham tam ho umroi ya ka banerap ya banekren ai khublai kino tre jong ka parti umroi VPP naru presiden ba sel mashering lembat ki isi member baro ki bele tri borba mit batski ya gaban ya le ya gaban pensai kinong songsnong nam da nong rim jong ka parti kabalai ai khuble ya ki staff jong ka sarkar ri bhoi district baro ki balai simkhya ya gaban pinmit pinbyang nadu ka bastang bat hadu ka ni kaski wa mentang ai khuble ya ki nong tre jong ka sarkar ki bele ya tri borba nam da mit pinbyang aga bakhadu ai ka jing khuble ka bakrpang ya ki nong kersan jong umroi konstitusi ki belum ki kenrat ki jonga kumbangila kren saki pajba bangi de ki sakri baki ki kenrat tegai ke ba ki kwa melong ba ki jing khublei ke kerpang nadu ki barit do hadu ki behe berkham tam ya ki hep ki barit ki bakat bagi meeting ki ju ya perta ki hela hapra kanai kelong kadak jong ke jing kela ke ba ublei ula ibit ya kana ke parti jungi ban job hakiwi kun sibat naka umuroi konstitusi de khublei sibun ni piki media ru kaba pilewan ngaingu aidam ya ublei sai senpat ubala aider rekat bagi batnga bat ya kiwi ki kandidat ki ba job na konstitusi bat ki kular khmat jong pajba bangin trei bangin pendep hok ya ka ke bangi kular sakhmat jong pajba ke parti ke ya ke bang kular gin pendep ya kata thong ka bangi trei khublei sibun aingu ublei tai kenda nam tani kasni kini ki borokai kini pin jing penya basta jong ublei tai kenda pen pau ke jing sosngu mei pai thau walai dan lang bangi ni poru rei ngba ji ko hu jangi borok kam ki jam ki lagi bayai renti ai khlei ru i president be jangi iba adan secretary jangi dr ki dr waskam iba brai bat borok ki noket kam jang central body banai khlei ru iba barap iba hoket bat borok ki noket kam jang sling circle pangai khublei khamtam na ka benta ji kinong sosnong jong sning konstituensi bat ikitu giba la kersan bat penjab dan buram yang metasi isipho hajar sanspa lai phongot kinong kersan gibe jongi tinakali ang jonga ngaskopan penpau ba hagani upor kay bangin sale nang ni smart ngin buram ba yakara jong parti bat ngin kajikmu ba khmatam jong parti kadai banwana ke sensar khadar ba khoi